Jisu, u nongpynim, nongsiewspah jong nga bad jong ka pyrthei. Namar nga tip ba khlem ma u shisha ngam long kumne kumba nga long. Ba ka sur ka long kaba dei namar kata ka daw ba ngan ïai phla ïa u katba nga dang ring mynsiem ha sla jong kane ka khyndew. Bad hooid ha ki kam ruh ba ngan shakri kum ïa ka ri bad ka jaitbynriew da ki nongrim kiba skhem jong ka ktien ka jong U Blei khyndiat kita shaphang jong nga. Te shuwa ba ngin sngap ïa ka khubor nga khot lang ïa kane ka por ba ngin ïa pynkhreh ruh ïa ka dohnud ka jong ngi pat ruh ba ngin sngap ïa U Blei uba don ban kren lyngba u shakri barit u jong u uba u khot ha kane ka por. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, kumba ong, dang don sa kumba 347 tylli ki sngi kiba ngin hap ban ïaid ïa une u snem 2026. Ba kumta ka jingkylli na ka bynta jong nga jong phi ka long, kum u Khristan, kum ka Khristan, kumno ngin im bad kumno ngin ïaid ïa kine ki sngi kiba dang sah jong une u snem uba thymmai. Ïa kaba nga pynshong nongrim ïa kane ka khubor na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21, kaba u Paul u ong kumne. Kynmaw, ha por u thoh ïa kane ka shithi, u Paul u don hapoh ka ïing byndi. Hapdeng kum kata ka khyllipmat, ha kaba kum kata ka por, une u shakri jong U Blei u ong kumno? U ong, namar ïa nga ban im long U Khrist bad ban ïap ka long jingmyntoi. A katno sngewthiang ban pyrkhat ïa kine ki kyntien jong une u shakri jong U Blei hapoh ïing byndi. U dang thoh ïa kane ka shithi, saw tylli ki shithi, ka shithi sha ki Ephesus, sha ki Kolosai, sha Philemon, bad kane ka shithi sha ki Philippi. Nga pynkynmaw biang ïa ngi ïa ki kyntien jong u Paul kaba u ong, namar ïa nga ban im ka long U Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Para bangeit baroh, kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga khot bad nga kyntu ïa ngi lang ha kane ka por. Ai ba kine ki 347 tylli ki sngi jong une u snem, kawei pa kawei ka sngi kan long ka sngi kaba ngin ong kumba ong u Paul, namar ïa nga ban im ka long U Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Shuwa ba ngan poi sha ki mat kiba nga don ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi kane ka por, nga kwah ban ngin ïa puson bad ngin ïa pyrshang ban ngan buh ïa ki jingkylli bad ïa ki jubab shuwa ba ngin poi sha ki mat kiba kongsan.